hynmen ka para ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngin ïa puson halor ka Salm 107, dkhot 10-11. Don kiba la shong ha ka jingdum, ha ka jingïohngit, don ki koidi ha ka jingjynjar bad ha ki kynjri. Namar ba ki la pyneh ïa ka ktien U Blei, bad ki la kyntait beiñ ïa ka jingsneng uba halor tam. Kane ka Salm ka ïathuh ïa ka khana shaphang ki Israel mynhyndai. Haba U Blei u la pyllait ïa ki na ka jinglong mraw, bad u la ïalam ïa ki ba kin leit ban shong shnong ha ka ri Kanaan, ha kaba la thoh ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Hynrei ha ka lynti ba kin poi shata, kine ki briew ki jong U Blei ki la long kiba saitlah bad kiba mutlop bad kiba eh dohnud. Te namar kata, ym dei ba U Blei u pynshitom ïa la ki jong, hynrei dei ka jingleh jong ki hi kaba pynlong ïa ki ban shong ha ka jingdum, ban ïakynduh ïa ka jingjynjar, ban shem lanot. Ha ka jingim ka jong ngi ruh, lada ngi peit bniah, haba bun ki briew ki don ïa ki jingjynjar kiba pher bapher, jingjynjar ha ka jinglong mynsiem, ha ka jingïadei ha ïing ha sem, ha ka jingshem ba ka jingpang ka jingshitom ha ïing ha sem ka ban na kawei ka por sha kawei ka por. Don ki por kiba ki ba ha ïing ha sem ki shitom, ki jingpang kiba jur, bad kumta ki ïap uwei hadien uwei pat. Haba jia kum kine, ma ngi kum ki briew ngi sngew duh lad, ngi sngew duh jingkyrmen. Kane ka Salm 107, dkhot 10 bad 11, ka ai ïa ngi ïa ka jingshai ban pynlong ïa ngi ba ngin khmih ïit bad ba ngin peit ïa la ka jong ka jingim, ka rukom kaba ngi im. La hato ngi la long ne em kita kiba kyntait ïa ka ktien ka jong U Blei? Ha ngi la ju pynbna bad la ju pynsngew na ka por sha ka por ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Lyngba ki shakri kiba long ki nongsharai, ki bishop, u kpa bakhuid, bad ki lyngdoh sohblei kiba don ha man la ki jaka. Te hato ngi la kohnguh ne em ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba la batai bad la pyni ha ngi lyngba jong ki lyngdoh sohblei jong ka balang? Ïoh lehse don ha bynta kano re kano jingim kum u kpa jong ka ïing ka sem ba um shym la pyndep hok ïa kita kiba U Blei u dawa na ngi ba ngin leh. Ngim shym la pynlong ïa U Blei uba ha khlieh tam jong ka jingim ka jong ngi. Ngim shym la ai burom ïa u ïa kata kaba dei hok ïa u. Ngim shym la patiaw ïa kata ka jingsumar sukher kaba ma u u la leh barabor man ka sngi bad man ka khyllipmat. Ïoh lehse ngi la kheiñ dew thala ïa ka ktien ka jong u. Bad bun sien dei namar jong kine ki rukom leh ki jong ngi kiba pynrem ïa ngi bad kiba pynlong ïa ngi ban sasti, ban lanot, ban jynjar bad shong ha jingdum. To kane ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingpynshai ïa ngi. Bad lada ngi ïaid sha ki dkhot kiba kham ha khmat, ngin sa shem, hooid, ngi long kiba shem jynjar bad kiba shong ha jingdum na ka daw ba ngi la saitlah ïa ka ktien ka jong U Blei, na ka daw ba ngi la leh bymkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ngi la pyneh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi la kyntait ïa ka jingsneng jong u ba halor tam. Hynrei to ngin ym long kiba duh jingkyrmen. U Blei um dei U Blei uba la khang ïa ka jingkhang jong u. Wat la haba ngi tied da ka jingïamrem bad da ka jingsngewsih bad da ka mynsiem pan map. U Blei, haba ngi tied, haba ngi sngewkynduh ïa la ki jong ki pop, U Blei u plie ïa la ka jong ka jingkhang. Te kane ka dkhot kaba 13 ka ong bad ka pynpaw kumne kein. Te ki la kang sha U Trai ha ka jingjynjar bad u la pyllait ïa ki na ka jinglanot. U la sei ïa ki na ka jingdum bad ka jingïongit bad u la bthad ïa ki kynjri jong ki. Te kumne, haba ngi kang sha U Trai, wat lada ngi la shitom, ngi la jynjar, ngi la hap tang ha ka jingïaïap lynter ha ïing ha sem, na kaba ka dei hi na ka daw ka jingleh jong ngi, ne jong ki kpa tymmen jong ngi, ne jong ki kmie ki kpa jong ngi. Hynrei haba ngi kang sha U Trai, U Trai u pyllait ïa ngi. U la pyllait ïa ki na ka jinglanot, ong kane ka dkhot kaba 13 jong kane ka Salm 107. Namar kata to ngin ym duh jingkyrmen, to ngin leit phai sha U Trai da ka jingpyrta bad ka jingkang sha u, bad un sa ïohsngew ïa ngi. Kumta, te namar kata, kane ka long ka jingïeit sbun ka jong u. Bad ka dkhot kaba 15 ka ong, to kin ainguh ïa U Trai namar ka jingïeit sbun jong u, namar ki kam phylla jong u ïa ki khun bynriew. Te ki kam phylla ki jia haba ngi pyndem ïa lade ha khmat jong U Trai. Ngim dei ban long ki blei ha ka jaka jong U Blei. Hynrei ngin long kita ki blei namar ba ngi long ki khun U Blei. Namar kata, to U Trai un ïarap ïa phi iwei pa iwei, bad ba phin kang sha U Trai, ba phin ym duh jingkyrmen, namar ngi don ïa U Blei uba ha ka jinglong ka jong u um pynduh jingkyrmen ïa la ki khun bynriew ïa kiba u la thaw. To U Trai un ïarap ïa phi iwei pa iwei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.